Banang penlong ye ki khun ka balang banang shongkun ha ki jing sikri blai hapok ka balang. Badru bandan ye ka ying mane ka bapaka khnang bagi pa irungai ka balang kinyo ban penlong ye ki jing seng hagarkom ka baitanan. Ki pa irungai ka balang Presbyterian Kalau Haribhoi District kila penlong ye ka jing yemi ban tre pa ba ka bayi ong ka jing tre ban mi da unong balang nak banta ban sina ye ka ying mane ka batmai ka ba menta ka sngi ka balang kala sakhi ye ka jing ya chacha ka jing tei ye ka ying mane ka batmai. Kene ke jing sana ye ging mane ka deiru kum shibanta ka jing pankre ye ka jing seng presbytery rangba ka ban solong house nem arhajar ar kupra kumban syukudo begini ke balang Presbyterian Kalau kadi ke balang badang ham apok ka kerdam pastorate jong ka ribhoi mingi presbytery ka ribhoi sinan hagene ke jing mi itrei lene ke jing mi nong balang laidon lang nadu ki pastor in charge ka balang ki bakentup ya Reverend DL Nonglaj bat Reverend HJ Moksha nang ta upro pastor W Surong kabalolong ru ha gijing dan lang kitemen basan ki dikhot komiti balang ki nong kit kam gajing seng kenthei ki nong kit kam gaji sang samla kentup ya baro ki pa irunget kene ka balang dan ala penyo ini kum kini gelap.
Pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pun shangi ngin pele mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei Pidon kam projector ban pani film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi pun shangi ni ai wai shapi Pranyo laiwei, kendai hendriwei, arnyo lai.